Ta hagi ni gepor nga don ni gabanai ku blay biang fi baro. Daga jing sngongu yu blay nga yang nang ni gaban ai fi yagi ni ktien ga jong try. Kat no galong ka bakodor yangi ban kren ni ktien ga jong blay. But kat no galong ka badon kami fi ban snap yagi jing shisha jong ga ktien ga jong try. Ku mga juang barobor ka jing kren ga jing inang ni kamday bang itan ni ktien ga jong blay shaladi. Renga kwa ban peni ka ktien ga jong blay kumbagalong. Nakabenta ka jing mentoy mday tam takaway ka jing shikri. Haray nakabenta ka jing mentoy lang jong baro pigi bopet yaga ni ka program. Ngi ema gisngi ki ba ngi don kaman sngaw tu ba yaga ktien ga jong blay. Ngi ema gisngi ki ba ngi day ka ban shashkor ba yaga ktien ga jong try. Managani ka tayaw nga dang siupalat yaga tu ka jing kren ka ba nga ay kerteng. Kumno fin snap yaga ktien ga jong blay. Hagi ni gisngi ki ba katdo. Bat ngay idan kat tu kat ni po hajar ki priyo ki bopet. Bat nga na ngets kem bakala penlong ifi ba pin shy. Bat ba pin sngaw tu kumno ya ka ban snap bat ban shashkor yaga ktien ga jong blay. Timenta ka sngi nga doon nga ban ay fi ka waypat ka kubor na nga ktien ga jong blay. Bat ka ba nga kwa ngan kren na nga ka por ka day namar bangi im magi sngi. Ki bangi hap ya ka ban sngaw tu baha. Ya ka jinglong jong ka por. Bat bangi hap ya ka bangin sngaw tu baha. Ya ka jing ja saudang to ka jing im ka jingi. Bat siya nga nong ifi ya ka ni ka por. Lada fi ya kendu ya ki bakum kita. Bat baro mantangi yo i ki ni ki AKA. Nga kwa mga nong ifi ka jubab ya ka jing im jong brio wa ka ni ka Pyrthei. Kam day setian nang no. Kam day na ka jing start science. Kam day setian na ka jing start jong no. Hendray ka jubab ya ka jing im ka jong brio. Ya ka jing ja saudang jong ni ka Pyrthei. Ka day bet tang na ka ni ka ktien ka bakhot ka jong blay. Ay ngo yu blay bangi don ni ka Bible. Nga yang nang ni ka kwa nga nong ifi. Dagi hajar snem ka ni ka Bible ka ladon. Baradu mentagi sngi nga kwa nga nong ifi. Baro ka bato ang ni ka Bible. Baro ka bu blay kuran ng ni ktien ka jong blay. Lanang yay pendep. Bali ka ega ban sa jay shikmat ru. Hangan ni ka Bible ladep to. Lada pi priang na pim priang. Kadon ka jing to ang ni. But mentagi sngi nga don ni ka ban ay ka ktien ka jong blay. Kabang nga kwa nga nong ifi kumne. Ngi emagi sngi ki bakat do. But ka Pyrthei ka don na priang ka jing Kulmar. Baday na kita kadaw habang nga duway hiyang ba na mga penkre. Daga jingkit kli nga kwa banyarap ifi. Daga mga ay kerteng ini ka jingkren jang amin nagisngi. Balei ka Pyrthei ka Kulmar. Kataga na ka jingkren jang amin nagisngi. Balei katne katne ang ka Pyrthei menta ka Kulmar. Lesing alangan ang ka kinigapor. Ubanang bastad ru Kulmar ang inigisngi. Upamnang bam stad ru Kulmar. Tumen brio ru Kulmar. Usamla brio ru Kulmar. Ki khna samla khna red ru ki Kulmar. Kadan ke jing Kulmar nadu na nongkendang hadu asar. Haga Pyrthei brok away kadan minta ka jing Kulmar. Baday na kita kadaw ngi iya magisngi ki bakat do. Haga bakadan ka jing Kulmar ang inigisngi. Kadan ka jing Kulmar ka tray ka kita. Haga khayi ka pateng. Haga puli dangle. Kaladan ka jing Kulmar wat. Haga ni ka jing kat jing kya. Ka Pyrthei ka laya ka jing pang jing crow jing pang ki bahajajat kimi. Bat kadan ka jing Kulmar ka bakraw. Sakaway na ka jing Kulmar ka ba. Ngiyo iya ka singira ka jing Kulmar ka imlang salang. Kadan ka jing Kulmar ka riba ka jat ben rio. Kadan ka jing Kulmar wat haga jing long jong ka mariang ru. Kamlong syuku magipor mangidang kena mangi. Wat ka mariang ru kala Kulmar menta. Bat ngi iya magipor baga Pyrthei kadan ka jing Kulmar. Kadan sakaway na ka jing Kulmar baga takaday ka jing Kulmar ka syong ka syong man. Kadan ka jing Kulmar lese haga long ying long sem ki brio ki Kulmar taki ying ki sem ki Kulmar. Kadan ka jing kiwin kadan ka jing Kulmar kadan ka jing long Kulmar jong ki brio. Bat kani ka Pyrthei ka bangi iya menta ka Pyrthei ka ba Kulmar. But ka jing Kulmar ngaba what haga jing shakri yo play what haga jing shakri play ru menta ka Pyrthei ka Kulmar kada ka jing Kulmar ka Pyrthei ka jong ka jing shakri play ru but day na ka daw nga kwa ang ni ka por bangan krening ni ka ktien ka jong play ka banga ay kerteng Balei ka Pyrthei ka Kulmar fiyo ingal apan fi mentan bakat sa bapai
kat siya ka ba pipet ka dan bay tang ka jing Kulmar kipa puli kim sngaw to sunun pai kipa pang bakraw kila Kulmar banay hospital kila tiang bat manum lej rumlong ban lej ay kini ki injection rumnot manum ay rumlong Government ru kapai ka jing Kulmar mday tanghang niya pa state Meghalaya hagari India haga Pyrthei what hadu ka World Health Organization ka papet hagani ka Pyrthei ka kat ka kya kadana ka jing Kulmar ki priu ki Kulmar menta bat ka Pyrthei menta kadana pre ka jing Kulmar ka bakraw Badai na kita daw ngayang nang ninga kuang anong ipiyag ni kapor. Ngi em kapor ka ba Kulmar but what let klat ni ngan ong ni katian ang preng jong piyag ni kapor. Nang ni syakmat kani ka Pyrthei kanang Kulmar kanang kham Kulmar susu. Kita kalay ka bang kren na ni ka jaka. Kumubriyo ba siya kriyo play nga tip siya kani nagkatian ka jong play. Baga Pyrthei kanang Kulmar kanang Kulmar kanang Kulmar. But lala ka Pyrthei ka ng Kulmar nga kwa ngan jubab yapi haki art ligi Nongkren na ka Bible. Sngap ha, balay ka Pyrthei ka Kulmar, but balay ka Pyrthei ka ng Kulmar ka manang migisngi. Pinyo i gibriw kin pet Kulmar, pinyo i Pyrthei kan Kulmar, pinyo i gibriw ki start ro kin poy siga jaka ka ba pin pet kin briw Pyrthei ki ri Pyrthei kin Kulmar kin ngi kana ka jing Kulmar kanan ka jing ki win ka ba kraw but kanang Kulmar kin ka Pyrthei haga jing pet jonga nga iba kin ka Pyrthei ka lang kum ka jan ka bala jat ka bala rimba ka bala jat but nang niru la pay la so nang niru la pay la so nang ni ka pay nang ni so nang ni ka pay nang ni but kumta ka Pyrthei ka la Kulmar Pyrthei pedang ka jinglong ka thma ka rukom long jang ni ka Pyrthei kala Kulmar mi ni ka virus kala pen Kulmar lot ka Pyrthei bara away but nga kwa ngan ong film na gisngi ha nga krene ni ngan ong biang ni ka tin sa jisin nang ni syakmat lelay kanang Kulmar But ngan bu ini ke jingkeli mentag sengi balai ke Pyrthei kanang Kulmar nga keren ni ketam ne ben penting ne ben pen Kulmar fi ngan selam fi siktin ke jong play bahaga bekut pinum Kulmar finum ye Kulmar lang mat ke Pyrthei henry syak ngan ya chua da kani ke beningkong ngani ke por da ka banga ong fi ngani ke ketin balai ke Pyrthei kan Kulmar but balai kala Kulmar lupa menta ngan jubab ipina ka ketin ka jong play ka point ka beningkong jong aman nag sengi kadai ka Pyrthei kan Kulmar namar ka way ka daw artli ki daw nganai but ngan syong khamslam hagini ki artli ki daw but kanigan pensishay fi vintip balai ka Pyrthei kanang Kulmar ka jing ka point jong ala ni ka mat jong ka beningkong kadai balai ka Pyrthei kanang Kulmar ka beningkong ka point jong ka kadai namar ka jing rongno ka jong Jesus Christ ya ka balang ya riu kho ya ka Pyrthei kala jan kataga ga Nongkren ka bapimlaban kiar kat kum nang ni ka Bible hi shua jong ka jing rongno shua ba Jesus un power sayet benang shua ba ki banget nang ni ka Pyrthei un rongno iki shua ga ban pin kinyo ini ka Pyrthei da ka jing kinyo jumai bagi ba yap how Jesus Christ kin ya mi pat shua but kita ki bedang ki bala klak ba mod ki bala khapat kin herlang balu try shua jong ka sing kan ka jing Kulmar ka bakraw but nga kwangan ang fi ka taga ni ka jubab ka mga IP nang ni ka ketin ka jong play balay ka Pyrthei ka Kulmar ngan ong biang sisin namar ka jing rongno ka jing ka rapture ya ka ni ka met ka jong try ya ki ni ka banget ya ka Pyrthei ya ki tagi ba mat ya ka jing penim ka jong try kala don na temir jing kang u blay ula jani ka ban penlong yu angel rang ba bun put ya ka turay but kan sa don ka jing kanyo jumay ka bakraw ka Pyrthei but shua ka taga sengi ka ba itiang ka bakraw ka jong play kanan ka jing Kulmar ka bakraw ni ka Pyrthei but minta kala sedang minta ngila yo iya ka ni ka jing Kulmar Katne but kanang Kulmar nganom kreni ka jing jenjar nga kreni ka jing Kulmar ka Pyrthei kan Kulmar ya ka jing jenjar ngan krena ka tay ka nyaw snam ka jing jenjar ba henry ya ka jing Kulmar ngan kren magan jamenta ka priukin Kulmar tlim but nga kwa ngan ong fi shua jong ka jing rongno shua bo Jesus un shimno igi riu khoy nga ka Pyrthei nga kwa nga nong fi ga ni ka por kandan ka jing pen Kulmar ka bashirkhay ka Pyrthei bara kaway but ngan pen fi na ka Bible ngap hangin ni puli na ka ketin ka jong play fitip shua ka jing rong no u Jesus ong kumne
ngan puli na gospel ko jong Lucas ngene puli na galanang ko bakhat nyaw Shashkor ba ngene puli na galanang ko bakhat nyaw kini gi kintien gi Jesus Christ Quran na galanang ko bakhat nyaw tongan puli khindiat na ga khat ka ba lai pusangan puli na dien bat ngan si thu ilpi ge ai ga ban sa ja shua jong ne ga bangan sa puli tongini puli galanang ko bakhat nyaw jong ga gospel ko jong Lucas na ga khat ka ba lai pusau sngap u Jesus ang ne nga ong hafi bahagata ga miet kindan arngot hagawai ga jingtia Yahweh on Shimno, but Yahweh on Ino. Arngut ki kintaigen italiat lem, Yahweh on Shimno, ti Yahweh pat on Ino. Arngut kindan hagalinka, Yahweh on Shimno, ti Yahweh pat on Ino. Kaniga kran Japang ka jingrong no. Shua jong kaniga sngi, kaban sa rong no, yagi riu khoy naga Pyrthei. Nga kwa mapintip yagi niga jing shisha, kandan ka jing Kulmar ka bakraw. Kanan ka jing kiwin, kanan ka jing ki, jang ka Pyrthei varakaway. But, ngan panifi, u Jisu la deb yito igane. Bakandan ka jing Kulmar ka bakraw, ni ka Pyrthei kan Kulmar balay. Singap ngan panifi nang ni naga Bible. Kaban ningkong, pipuli nang ni, u Jisu angkum ni, shua jang ni ka jing rong no, u angkum ni. Singap ngan puli nang lanang ka bakhat nyaw jang Lucas, nagadakhat ka ba arpun riyo, u angkum ni. Kumba kalalong lagi sngi jang Noah. Kum taru kan lang agi sngi khonu brio. Kila ya bam, kila ya di. Kila ya shankurim, kila ya pen shankurim yaki. Tat nakata ka sngi bau Noah ula runga pa kata ka yeng liang. Men ba kata ka jing silay kalawan bat kala penjat no yaki baro. Sngap hai kata ka ktian. Wang sa kawai ka ktian ne kum juru kum bakalalong haki sngi jang ulat. Kila ya bam, kila ya di, kila ya tiet, kila ya di, kila ya tung, kila ya tay. Henry hadian kata kesngi bau lot ulami no na sodam. Ublay la penhap slap daga ding madaw kundak na beneng bau la penjat no iki baro. Kum taru kan long kata kesngi aga ba anpen pau yu khonu brio. Hagata kesngi jaru badan na lor ka yeng bat ki eke iru ki jangu ki ba po kata ka yeng. Wat ai bau hiar ban rak no iki jaru ba ka lingka. Wat ai bau net paino. To kun mau pi ka tengau lot. Ununuru ban wat man pen eme ka mensiam undu no eka. Hanay ununuru ban du no eka un ripen em eka. Katakanay ka bang akwa ngan pen ifi nagani ka sngi hagani ka khlemat ngap hai gani ka ktiin ka jong turay. Na pipet nagani ka Bible piyo iyang ne bau Jisu ula ken chay ka khat bar pen riwang kum makalalong ki sngi ka jong Noah kum taru kan long ka sngi ka jong khon jong brio. Fika bang ayo inang ne day bau Balei ukuran nang ne u Jisu ukuran nang ne ba shua jong jing rong no kan day ko magisngi jong Noah nga kwapin bat bai gane kan day ko magisngi jong Noah kan day ko magisngi jong Lot ba kan day ko magisngi jong tengah jong Lot u I like to leak ni Gabriel but ngan peni fi kendiat lagi ni gepor ngap ha lesing an shulum kerpangi gane tang kendiat Balei ke Pyrthei kan nang Kulmar na mar Balei ngane tu ipi ka ban ningkong tama ba ka Bible ni kong kila ya bam kila di kila shankurim kila pen shankurim ha ke por ga jong Noah ha ke por ulat kong kila ya bam kila di kila tiet kila di kila tay kila thong la pi puli bahai gini argot ke brio but ya ka por ga ba makiki em kan nang tek ko ma ka por jong ki fitip ka wai ka ktian ka bangan chuang ne kan de ka por ka ba ki brio ki num dan por ki ni abon kamba kan de ka por ka ba ki brio ki ni abon kam fiu ine amantay ki jinglong jong Pyrthei de dang mantala ka to ne posnam nai kran ne lei hagani ri jingi kran shigi wele ki ri ki bal khamshai ki brio kim tip me tip sngi tip show ka Sunday tip show ka Monday tip show ka sngi shakri blame tip show ki brio la ya be la ya traim dan tip show wat ka ya tho ya tar ki brio la tang si sngi ar sngi la kut no but ki hap ya ban le chala ka kam ka jam ya ya trai ya wat ya let ya mare ka Pyrthei menta ka ga ba mare ki khat ya ka ga Pyrthei ga fast ka ta ka fast wall ka ba stat anu ka ta nga khwa nga no fi ka Pyrthei menta ka ga ba shi be bon kam bat kat kum magalong gisngi jong Noah gisngi jong Lot ki brio ki bon kam nga kwa nga fi ki brio ki bon kam kene shankurim kene pen shankurim
kini di kini tiet kini tung kini tay kini mare seneng serum ong Daniel bat nga kwa ngan ong ifi kini kapor nga sulum kelum ini baro balai ke pertegan Kulmar shua jong ke jingrong no ketau kadai kan wan kini ke jingpen Kulmar ba kata kadai ke brio kini bon kam pimyo tia bahamen met tia tang si phangla hap ke ubesu shong yeng ro bon kam kitu ke bam tray e ke besu shong yeng ro kim judep kam Finlap uba tray business lele dan por. Finlap wat ki betray ya ki kam office ru kim dan por. Finlap na du ki knaret ru kim dan por. Ki pa puli ru kim dan por. Finlap ki bri wat ki besyakri u play ru igu makim dan por. Bat ngani tu ipi balai kare ka por ka ba bun kam balai bun kam kani ka mon no play kani ka jing bun kam ka wan na ka bor jing dum. Nda bun kam ngani tu ifi fin pai kani ka wege jinglong. Bat ka ta ka jinglong ka ba pinio I kadai. Bat nda habau briu bun kam ka wei ka ban pen ka ka jing em ka jo briu kadai. Bat nda habau bun kam un pai ka wege jinglong ka ta kadai kan create ya tension kan penlong ya ka jing ban kia ka jing mo je berkat. Bat nda ka penlong ya ka jing ban kia ka jing mo je berkat. Nama bau briu bun kam dan por ngani tu ipi kan yalami usha ka wege jinglong ka ta kadai ka depression. Fin dana pada ka jing jong ka jing mo je berkat jong pi kaban ban kia ifi bat pin pai ka jaka ka ba finumio tia bagi sakha ki jai jing pang ki jai sakha ka shini sakha ka jing pang blood pressure sakha ki diabetes sakha ki jai jing pang ki belong psychotic sudah ki badai be ya ki jing mo je berkat bat nga kwa menta ki sngi bangan ong ifi kane ki jing bun ka ma ka por ka jong lot ka por jong noa ka trei kam biang menta bat kala kham stat menta kala kham bun kam menta ki priu kim dan por bat ka wei ka bangan ong ifi ni ka por ka dei ka but jong saitan man pun Kulmar ki priu bakinum dan por banwat yo play men shwa hang ni po sar shlong jing yang ni po ri ka si giant ya mjudan u bele football ka Sunday baro ki priu ki le jing sang menta ka to ne snam ngi im dan makhenchu ka tanam dan por mjudan pinyo iga kam ke jam ke bangilet ban let agi sngi ki bangilong jing sang mjudan ki priu ki mjulet apply kam la ne ki mjulet interview kam agi sngi ki bangi hab let sang mentam dan sho mlap por sho baro pen khenlot kita ki an baro khat wat ya bat an sho menta kala la Kulmar ki priu lelot ki bro man lang sngi lelot bat ngakwangan ai thui pi dan por ki priu ya ka banwat yo blay namar ga de por ga Kulmar ka jing Kulmar ga baningkong ga wanra ni ha ki por ga jo noa por jong lot kare ga jingbun kam palat ba ga jingbun kam ga bangi kendo di sngi ga dai ka but jong saitan ni ga ban le ga wei ban pen Kulmar ga brio bakinum don por ban shakriyo play la da film don por yo play finio i ga jing em jong fi ga nang Kulmar fila finio lot ga jing nang jing start fila finio lot ke yeng ga sem ga he fila finio lot ke pisa ga tingka baro henre ga nang pen Kulmar fina mar klem play ga jing em kanang Kulmar u Solomon u de brio babun kam u de iem u besin share ga jagri swel ka he tam ka to por shong ga kat u ang ga kitab sam lang besis par punyo u ang la do try sumare ga nong ba u nong ap pe len ai but la do try tay ga yeng jong a len ai ga betay ka wat u ne brio u badana ga kirdana ga buram udang sngoto bala do blay dana ga yeng jong o la do dana ga nong ba jong o ka jing sumar ga len ai but pio imenta ka ile no ai shisha udang tu sam ga besis par punyo khat bening kong ga bar wam no kabale no ei ba pin kistap kabale no ei ba pin traisitam kabale no ei ba pin petnit kabale no ei ba pin bun kam nama barong in hap ya yap uang pumta barong ide yo tia ngini ya yap bat nang yap ngi siam yap ba pin jing bun kam badai na ka daw nga kwangan ong fi ga par balei pimdan pimlang steady check man da gisgi pedba wat shabo satan un nyat ifi da ka bi bun kam palat hado ba pimdan por ga yeng sam hado ba pimdan por gi kon gikti hado ba pimdan por yo blay kam tam bala da pi pai ga ba kumta ga jaka ngani tu ifi pedba ga ne ga por ga ba ga ba ngab ma fi menta ha gi ne gisgi don kam palat ban tip ga ne ga jing shisha namar gi ema gisgi ki ba ka jing bun kam kala palat check by ga tangi ema ga por ga ba gi jing bun kam kala palat brio ki bun kam bar khat nan weisho but ka ba ar ka ba kwa i ga bangan pani fi ga por ga jong noa ba ga por ga jong lot ka dei ba ga baning kong ga dei ga jing bun kam ga ba ar ga dei ga jing bespa
Brio unya be spa ang ne hakapon jong lot kong kila ya tiet kila ya de kila ya thong kila ya tay. Kaman kada ka pora ka bagi brio ki ya be spa ado palat. Pet bahang ini sngi fenio i gane ka bo satan pun Kulmar ki brio. Ka pisa kala long blay baru blay klem long blay shu i ki brio. Banda ba pila be ke spa pinla bu blay kundria shirot nama ke spa ka kelalong blay ke brio haga bible ke pisa la khat maman ka ba mon kunja blay spa ba daily ke ta daw habang kran ni ne na gisngi nga khwa mangan ong fishing tin nang ne hak ashua jong ke jingrong no kan long ko magisngi jong noa ba kan long ko magisngi jong lot nga shishim kulum na mabangam yo porang ne nga shikwaban pini fi ka ba ar ke ba Pyrthei ke ne bespa ki brio ke ne bespa ke ne gisngi but pini ikin le lot de gelenti ke bom deiru ban yo pisa but pinlop ba Pyrthei ke nang jot ke nang Kulmar na mabalay ke pisa ke badan kam bat un pun Kulmar syangan fi kan sepoi ke por ngan sekren cibet jedien ba un pun Kulmar wat dia ke pisah tingkah ke ne ke Pyrthei bat dai de ke daw ke ne ke por ngan kwa ba pin pledging mut ba shua jong ke jingrong no ya ke balang ya ke met ke jong try kan wan ke jing ya bun kam kan wan ke jing ya bespa bat ka balai ke bangan ong fi ke de ke jing ya bes ngo baharo hang ni ke Bible kong ye shongkurem ke pen shongkurem bat ke Bible kong ke le bam ke le di ke kren jepang kata ke jing im ke beshi sngo bahabet shubun setang ke wedding shubun setang ke ta pi lam menta ngap kan kren lagi kren ha ke por bangi dang kena samlaret mangi mjudan ke ta ke Father's Day mjudan ta ke Mother's Day mjudan ta ke Valentine's Day mjudan ke ta ke day ke ta ke sngi mjudan minta fio i ke la mero ke jai day baro jan man lagi sngi ke brio ke dan kita Father's Day, kita Mother's Day, kita Valentine's Day, kita pergi judge, ngidang ren ngitip tang ke Christmas Day, ngitip tang ke New Year's Day, ngitip tang kita, ngitip ARM, hendai menta kalabun ke judge, nama balai, ke brio ke be ke Hawaii, ke be ke Snowbah, ke be ke kam ke do, bat ngani tu pi, sia bon kam, sia be bat ke Pyrthei menta ke Kulmar, ke kemi ke kpa ke Kulmar, ke yeng ke sam ke Kulmar nama ke brio, ke be menta ke jing Snowbah. Habang ngekren sipang ke jing sngoba ke jing bam ke di ke drugs ke kiat ke jing buat kila jur palat lagi ni gisngi bat pinyo i ke Pyrthei ke nang Kulmar yeng ke sam ke nang Kulmar ngasun ay abang yang na neban kran na mga day brio balet kelang ke jaka ngay kendu sipon ke brio ke bofon singala ne bang let yeng kelang ne ke si jan tiang arong bat ngetip ye ke ne ke way ke ba hiar thma mentai ke ri ke jaj ben rio jingi kam day ke ne ke virus kam day ne ke jingpang ke ne ke laban jano tang sipor lana ke yeng ke sup mlele hindrai ke ba menta ke day bagi yeng ke sam menta ke don preng ke jing Kulmar nama ki khon jong ki dan hapleng jong jing shayale haga drop se ke kiat haga haga jing le ki bobon bat dan ba perkhat e ta ngi bon kam wat mangi ki betray kam blay ngayo I dan ba bon kam si bon kam ke kam balang si bon kam ki committee si bon kam ke penmi pisa si bon kam ni snalum jing tap si bon kam ni snayeng mane si bon kam si mare si bon kam si mare si bon kam ke hikai jing roi si bon kam ke mare ngim perkhat kat ne ke drops ke rong yeng ke brio Katne ke brio ke dana ke kiat katne ke brio ke ngop ke jing snail bat ke Pyrthei ke bangi imenta ke ba Kulmar bat ngilap met palat wat mangi ba syakri blay ngilap met palat ke kam ke jong blay ke bang tuai men ke sni ke dai ai begini ke jing kran jong akan play ke khmat jofi ba pinyo ino begini ke sni ke bangi im ha ke sni ke ba koma ke por ke jong noa bat ke por ke jong lot nganda pen I bahai fi menta ke sni ngap ha da pi pulina ke Bible ba Jesu Quran ni haba wandra lagi ni ki ar laingot ki brio dau noa dau lot pada ke tengah jong lot ngan sepen syai fi namar ke de ke por ke ba Kulmar ke Pyrthei ke ba ke brio ke be ke jing sngoba kim dan por ban wat yo blay bat ngakwa nganong fi kan sadan ke jing rong no ke ban jagen san gendit kan sadan ke jing rong no ya ke met ke jong try kabakan jagan san kendit hagi ni ke way na gini sngi but day na kita daw da pet ba fi gi bun kam ngamang fi fin pep no ki kam ki jam ngamang ba pinum let shu shi jing tray jing ta ngamang pinum kamai ke ji ngamang pinum let shu shi ying tho ge ying sngo ba henrei pi hab ban sngo to ba pet ba ga e ga ba pile kanum long sha ba palat ka ba satan yo ban control fi ya ka ban pen Kulmar no ge jing em ko jofi wat le dan nang tang kwa ba pinyo I
baga jing jong Hebreo ke betip yo Balei ngis ngau tho na gktien ke jong Balei ki kenta ki long kumjo ki minute ki long kumjo ki second ki long kumjo ki benai ki tayau ki snem ki long kumjo handrai minta pi ong ka por ka stat ka Pyrthei ka lingkot ka sngi ka lingkot ka khlem lingkot ka long kumjo wat leit pen ka lai ke jing bu jong Balei ka long kumjo ka kenta ka long kumjo arfu sawan tangidan bat man lagi sngi em ma ni ka arfu sawan ta bat nga kwa ngan ong fi Balei ka iku ma ka lingkot na mar tan ulayale kata-kata nadu kiri ke besai hadu shanong kendang menta ki brio ki bonkam bat ke jing bonkam ke jing be spa ke jing be snobha kala pelong ini ke Pyrthei bakan pai ke jaka ka ba Kulmar na dong sedang dai ne ke daw ngakwang anong fi ke ni ke por tongin perkhat bah pedeng jong ni ke jing Kulmar kan wan ke jing rong no hapdeng jong ni ke jing Kulmar hang ni finyo ikan wan ke jing rong no ka ba Pyrthei kan lenyar kan lempat bat ke jing rong no kam dai ke kam ke besuk ngani thu ifi ngalayo ke jing rong no ke jing pen pau jong Balei ha ba ken jaman sim ngatip bala da ke jing rong no kan ja shisha ndan brio ba yaw ko do no bala ban yang ha ke sngi haba finio ke beneng play bat bagi angel ki put ke turai bat bagi ba yap ki mi na ke jing tap bat bagi hair bat turai bat ye fila ino ngani ke Pyrthei kam dai ke sngi ke ba sup yo brio kadai ke sngi ke bo brio un lenyar un lempat bat kadai ke sngi ke ba jinjar bat ngakwa ngan ong fi ke por ngap ha la da fin pulin ngani ke Bible kini ke sngi ke ba Kulmar hadu kata-kata Balei ke Kulmar namar ke jingwan ke jong utrai kalahajan ke jingrong no ngana ong kumta ke jingrong no kalahajan singapa ye kata ktien shashkor bhai kata ktien fi la fin pulena ni ke Bible singapa ngan shong ni ke lenong kendian la fi pulena ni ke ktien ke jong Balei fi bo jisu uan ra ni ke laingot ke brio ba shwa jong ke jingrong no uan ra ni ke brio uong no kalong kum ki sngi jong noa kalong kum kisngi ke jong lot bagan long kum kisngi jong ke tengah jong lot let's say la danga yo por ngan kran kendiat ikene haini kendiat kenta singap angan penefi Balei bo jisu ang kisngi ke jong noa fidip unoa uyang la de represent uyang hagador jong brio uba shakri Balei uba yalap ikktien ke jong Balei unoa uyang ke jaka jong ke brio ke yalap namar ka por jong unoa usnai ke yengling ka baning kong yalap ka ba arus na yengling ban hadien ke sejaga jing slayum tau de unoa udana yeng nyawat bat ma ulang prangot baro bat pipulin ke Bible na bu yo ke ne jing ai jing mo no Balei ke ne ke bo Balei ai hukum yo ban tau ke yengling bat ban thoi ke brio bakan sedar ke jing slayum unoa uslay mar banang usnai ke yengling kat kum ka jing ai jing mo ke jong Balei bat usna dan ki nong thok ke bong usna do shispa snem dan ki bong kandai po snem ngam da tip shai ke long kanu ka badai tik tang ba ki post snem usnai ke yengling nganum kran lot ke tabe yo ke slam Andai ka eiga bang akwangan kiran nang ni gadai ngap hai nga ka bang akwangan kiran nang ni gadai ba unoa utawi ke yengling uyalap kani ke kiran chapang ki brio menta ki ba yang man yalap nganang ni ngayalap ifi Andai don ki brio ki ba ba unoa uyalap ki bam tre ban shashkor ki bam tre naman ki bon kam ki tei ki thiet ki de ki bon kam ki mare ki bon kam ki bespa ki besngo ba bat kim don por ban snap ki jingalap jong noa kalong tek komenta don ki brio ki bam don por ban shong shikin taman pet ye ke program dan gibriu ko kumta dan gibriu ma firu le se pi shong hang ne fila kirki ke jingmo jo pi ka khlem dan hang to fi dan chiki kam ki jam la da file kumta kalong ko ma pim dan por but wala na pi shong ro kam to renga kwang anong fi ni por bogur pang ni por snap ni tin ko jo Balei na mala da fi snap pinom do nong pinom babe shirtaro Hagapor jong noa uyalap artal adu jan shispa snem uyalap ndan mesngap nama gibrium ne begim tre snap kim dan por
But piu I mentagi beri dan por. Dan por ki kena mentagi dan online classes but ngani tu ipi kem dan por yo play. Ya ke school ngi dan por ke kat ngi dan por yo play ngem dan por. Ki let try ngi lap but ban let jing seng ngem lap ban let ngakwa anong I figure por. Ban ye dwai si yeng si sem kam dan show nama play. Ngi la ya bun kam palat but pinio you setan u ya le ka ban pun bun kam ban bread tu ka kam ban bread ka ne ban bread ka to ba pin bun kam but check ba ngi ngi sngi ka plan ko jong setan ka ne ban pun Kulmar ki brio kum ba kalong sngi jong Noah sngi jong lad. But ngani tu piu Noah yang ka dur jong kinong ilap ki ba krani ka tin ka jong play but ka yeng leng ka tau ya ka jing penem ka ba kraw ka jong play mut dur play tau ka yeng leng ka ba heba kan kum ka jing tau ka dai kum ba artillery ka madan football but pin puli u play tau ka yeng leng ka ba he Henry ki barung apa dai tang prangot Balei namar ki beri dan por bar ki belaj im ki ditang prangot baro yablot but dai lang ta daw nga khwa bangan ong view jisu wan ra igni ong shua jong ka jigrong no kan long take ko mo ko por jong noa but kan bangan ang krenang ni nga khwa if you pin sngo to ba unoa uyang ka dut jong nong yalap u ba pin thau ya ka yeng leng ka bamot mengi mentang yalap but ngi pin kre ya ka jing penem nakam ta jopi bala da pitre ban priang igni ka jing yalap Fini orang si kejing penem ke jauh terai, berpin light na kejing penjat. Bat ngakwa menda ke sengingan penifis ngapa? Ujisu wanra saya ulat. Ulat fitep uyang ha kejing lang Kristan kaba tang shimet. Uyang ha kejing lang Kristan kaba tang shimet. Bat ngakwa nganong ifi uyang ru ha kejaka jong kejing lang do nama ulet chong sesodam. Tahu de ulat. Nga kwang anong ifidan ke brio mentagi besyakri u blay minat tangira dia marway be ke kam ko jong blay marway mjudan jingit kli lagi jong ki khol lagi jong ke yeng ya ka ban hikai ki ke tien ke jong blay ban slak iki kim dan por ki bahayang basem nga duai mentagi sngi bau blay u nom pelang ifiku mulat u ban like im tangira dia marway wat ka lok lu ka klem like im ki khon jong ugi dana ke jaka ka be ngani thu ifi ki persakurim jong ugi yap apa ka tu ke ding ban nga kwang anong ifi namal balai nga kwa ngala jukre ni gani balai ke sodam ke jat ka khlem jat tang namar ba ke pop ke jat namar bamdan ship hongot ki briu ki bahak ki bau Abraham u yesait nakam ta ke sodam uang trailer dan ship hongot ki bahak men pen jat e ke sodam u blai uang em udang perkhat u Abraham bau lat ulala la kumno banyalame ke yeng kumbo Abraham ula job e ke yeng ulala banyalame ki nong trai kumbo Abraham ulala banyalame ke kenhun sipai ke jao handrai ulat u im tang yalade bat ulat tang yalade marway ngaduai mendag sngi bo blay unum pen poy fi haga jaka ga bukumulat tangino milong jing sangino milong Kristan tang mangi tangin dan ke jingkit kle yeki way pat namar ke tagde ke jinglaw men sem sngap ngan peni fi kendiat ye ke tengah jong ulat lebih pulih na gani ke gospel ke jong Lukas nong bakhat nyau na ke khat ka ba life uar uang igini ke kten wang token mau pi ye ke tengah jong ulat ngakren mga sisi ni ktin ke jong blay ngong uayu bas no tenat man kan mau ke tengah jong way paru brio are pipuli nang niu jisu yu ang kan mau ke tengah jong ni ulat balai wam kan mau ke tengah jong ulat ngakwa e fi mena ke sngiru tenginum klat ke tengah jong ulat jayu ke tengah ulat kami na sodam ka bod yu ulat kala jan lajim ndrai ka bible ka ong ngap anganong e fi ka tengah jong ulat ndakala mare ndakala kiu ye gitu ki lum ki ba jrong ban mare se sowar ndahaba blay penhial dau kendak daga ding na benang bat ka Pyrthei ke yeng ke sem ki priu ke linyar ki persakurim jong kagi dan hasadam bat ke linyar ke tengah jong ulat ke lekum no ken mau ulat namaru de priu ba perkhat simet ula banam pet sedin Blay wang wat paidin manoro lada pi mare bet namar ukendak unha baga dingkan bamdo wat paidin ununo ba paidin uniap barok itep bambedon paidin ke tengah jong lor ke tepan bandum paidin nrenda baga mare kayo ngau ia lagi jong ki bahaya yang begidan hang tiapo ka donol jong ke keme kaya per na ukpa
ukpaum salia na mawulajim hendrai ke kemi kamlong amta ke kemi gadan ke donut kabal wet na kabenta ki bahiyeng ki persakurim kon ki kiti badai na takadaw ke tengah jo ulat wat la katip baladangan paidien ngan yap hendrai kam sngohun banyo jing penem tang eladi ka paidien ke pet ye ke sedam bat marsen paidien ke kela paya mau melu ang Bible ke yap ke yo ke jing yap ke bahang tuang tu ke ertat bat nga kwang anong ifi balay ke tengah jang ulat ke paidien namar kadan jingkit kli ha ke por ke baladir ha ke por ke bala aslam bat nga duay mina busngi ifi ke long keme ke bayo sngaw ye ke jingkran ye ifi ke long pa ke bayo sngaw ye ke jingkran tong inum long kemulat ban laj em tang eladi bat tong inum long kem ke tengah jang ulat ke badan jingkit kli ha ke por ke baladir ke bamdan syu ke por bat nga kwang anong ifi ke por namar ke de ke keme kamla sya kayo sngaw ke jinglin nyar le se ki perta ki kon ki kti ki persakurim nang tina po ki perta ye ke tengah jong ulat bat habaki ing hagading ka donut jongka kamla ban syu mare ban laj melody kamban se ban pai ban pet bat marsen pai ka yap haga jaka ga bagayang bat habau jisu angken mau ye ke tengah jong ulat fitip nem ngani tu ifi ukranru ye ke jingim ka ba pai de no try kwang anong ifi gini gisngi bangi klem tip bawat ladangi ongi shakri yu blangi klem da sngoto bangi paide no try ngi paide no try daga jingbun kam ngi paide no try daga jinglong rukom jinglong niam jingi ngi paide no try daga bangi le egi bo blay snobha bat nga kwa mena gisngi bangan ongi finang ni kat bangan kren ai gini ge jingkren kan pen kendit ben riu ge jing em ge jongfi fitip nga kren ni ge kubor balei ge Pyrthei ge Kulmar nga ongi fikan nang Kulmar balei namar ke jing rongno kala jan bat ge Pyrthei kan long ko mo ge por ge jong unowa kan long ko mo ge por jong ulat kan long ko mo ge por jong ge tenga ke jong ulat badai na ge ta daw nga twai mena ge sngi bangan ge jingkren jonga kan ya rap ye fi ba pin sngo tho ba hagini ge sngi tongin numdan ge jingkit kli ka ba dir por batungin paide no blay namar ladafi im mentah gani ke por kum ke keme fi shong yeng la fi igi khon jong fi gi klem tre ban chakri bai try balai phim pai show balai phim duai balai phim ang try nganom ye be nom ye bun kampalat ngan shong ngan duai fi gi long pa la fi igi gi khon jong fi gi klem tre ban chakri try balai phim ang try ngan kong ngan IT ngan kelaga pamot ngan pai shme ngan dan jingkit kli lagi khon lagi jong ki persakurim ye lagi jong ke yeng ke semi ke pateng ke jong fi khnang ba pinum la ba pin la ban pelaj emiki hendrai walai long komulat walai long kom ki wepat ngan ong fi we ktin ngaju ong berobor nga aingu you play them tau noa wat la ka Pyrthei bana ka we kam tre pdiang hendrai ka lok jong over ki khon jong o ki bot yo noa bat baro shi yang ki laj em ngan ong ini ki ktin kam lai la ka Pyrthei kam tre pdiang hendrai la ka yeng ka pdiang hendrai ka besngosi galang kan mentoyu yu la ka Pyrthei bana ka we ke ro yanga bat la daga yeng jonga kam tre ban shakri yu try ta ga ba mata magini gisngi bat nga yang nang ne bangan ong fi gini gisngi balei ke Pyrthei ke Kulmar namaru satanu pen Kulmar daga jingbun kam daga jinge bespa daga jinge bes ngobha kana no bagi priu kim dan por kumu noa u yalap kim stress ngap kumu lot u em marwai ki khon persagurem jong u gir khebanye u habulet kerani ki ke por ke khaddo ke tengah jong lot kadai ka ba long nuk sai ki long kemi long pa nga duai men daga sngi bo blayun penlong nga bari fi banginum ye Kulmar lang nrai haga ni ke por ngidang don ke por ia ke bangin pai show try balei ke Pyrthei ke Kulmar nga kwa fin snap ai kita ketian balei ke Pyrthei ke Kulmar namar ke jingwan ke jong try kalahajan ngan pen infin ke Bible ke ni ke por snap ha ke we ke bang kwa ngan pen infin nang ni ke dai ngan ai fitang arteli ke point ngan ai fitang arteli ke ni ke mat ki ban jubab balei ke Pyrthei ke Kulmar bat balei ke Pyrthei ke nang Kulmar ke baning kong ala de peni fi shua jong ke jingrong no kan ke jing Kulmar ke bekrau bat ke baar ke bang kwa ngan peni fi nang ne ke dei snap ha ye ne ke tien ke jong blay ke baar snap ke Pyrthei ke Kulmar namar ke jing pen pau yo mrat klau kala jan dei porartat shua jong ke jing pen pau yo mrat klau utau unong syukar utau brio jong ke pop
kanan ke jing Kulmar ka bakraw ka Pyrthei ngan penifi ke jing shisha ban nga kwa agani ke por ba pin sngaw tho ngan puri ke ne na ke shiti shigi Thessalony tangini puli na ke shiti shigi Thessalony ka ba ar ka lanang ka ba ar na ka khat ka ba ningkong terter ka ang ini kiktin tingi kerpat ifi ko para banget sepang ka ta ke jingwanu Jesus Christ u ba utrai jingi bat ke jingyalang jingi u Kenang manam pen ki shani fi na laga jingmat limni pen kuslai fi lani daga minsiam ne daga ktien ne daga shiti kuma mangi ken kuma kata sngi ko jong kres kalawan what I bau no ru un chukar fi daga ba kumno ru na baga taka na muan nam le Joshua kata jing paidien ban yo pen pau no yo tau brio jong pop u khon jong jingjat u tau be le persha u pen sarong le de persha ya baro bala khat Balei lani bejumani kat ado bau shang ke temple Balei udale Balei yalade Shua ke jing pen pau yo ne umrat klau Shua ke jing pen pau yo ne brio baga Bible kong u khon jong jingjat u baga Pyrthei kan mane Balei yo un shang ke temple Jerusalem bat barok kin pediang u un shang bat kin mane u daga dok not barok kin mane u Shua ke jing pen pau yo ne umrat klau ke Pyrthei kan Kulmar palat ngan penifi yang ni siapa kan Kulmar kumno pipulina gini ke shiti tangnang ni ro kala biang ma pin singaw tho u absu pola ba Ukraine gini u ang kumne u ang ngi kerpat ifi ko para banget sepang kata ke jingwanu Jesus Christ u ba utrai jingi bat kata ke jingi alang jingi Ukraine ke jingrong no Pite buang kumno, uang kumni yang dekat ke baruang. Baan penki shani pi, nalaga jingmat lemni penku slai fi. Arteli gini, siapa? Lightly gini ang fi. Kaba ningkong ke jing penki, kaba ar ke jing kuslai, kaba lain gini tu fi ke jing paidin. Ukraina ni uang kenang manam penki shani fi. Balei namar suaju ke jing pen pau yang merat klau, kana ke jing penki kaba krau gini ke Pyrthei. Kan ki gini ke Pyrthei Kulmar ki scientist kin ki Kulmar kita ki riustana ke Pyrthei kin pen Kulmar Satalu warat lagi eki ba aki brio ke don bor ke Pyrthei ban pen Kulmar ki ri ke Pyrthei kin ya pen Kulmar kana ke pen Kulmar Macam orang ifi dah bakawan gini, wab sepola lep tol pawang, banam penki ifi. Namal kanan ke jing penki, berkaba arwang ke jing pen kuslai. Balei wang ke jing pen kuslai, namal ke priukin kuslai yang ini kisni. Kanan ke jing kuslai ke jing bat kabalai ukuran ni wang kanan wat ai bau nunurun syukar ifi dah kaba kumno kamat kanan ke jing syukar haga bagi priukin pai si ke jing paidin. Kejing paidien ke bang keranang ni kam zadai tangi ke jingat Kristan. Kam zadai tangi ke jing paidien bau Balei unwan dah kila paidien lut baro am. Hari ni kejing paidien ke bang keranang ni kedan ke bejelion ring am don Paul kan penifi. Ini ketien paidien ang ni kamat. Ha kejing pule Bible jong agadai. Shua jong kejing pen pau itu merat klau. Kanuan kejing paidien jong ke brio. Kinle biang kumbale menshua. Wat nakaliang ka bakin jamin siyem rugan jago majamin siwahi. Pimtip baha kapor ka badang sedang. Ka Pyrthei kala jersey ka kapor ka jong Noah. Ka Pyrthei kala jersey da pipuli ka siti ka jong ki Nongkren pipuli ka siti ka jong Petrus pilap bagi brio kila adon ki Balei shinrang kila adon ki Balei kentei. Kila pen kelai kita ke jinglang tenrai jengki na ke jinglang jengki tenrai si ke jinglang ke Thailand si ke jinglang shenrang lada kampat dan ke teknologi ke start aku tu ke por kumnu ke lek Balei kita kapamut kala adep don gini ke teknologi ke bersyirkai ke snam haki hajar snam ke bermensyua but dene ke daw minta kani ke Pyrthei kala poi biang syata berkanan ke jing pai biang si ke jingjat ke jing sneu ke tu ke jing penput plak ber ke briugin poi syata but ngakwa ngan ong ifi ke ni ke por depet bahagi ni ke singin poi biang syadien Banu Balei umre ubusngot nat igata. Ban ngakwa na ifiga sa pay ka bakla. Aga bagi briukin jingay na Balei. Kanang ka jingpen ki ngan keren kandiat igani. Kanang ka jingpen ki kanang ka jingkuslay.
kawai na ki bor ki ba kraw tam ki ba satan unle hasua jong ka jing pen pau yo ni umrat klaw kan mau don ka buj halendet ban nga kwa finio igni ga bang kren man ga skina magane ga bang kren ga jing sngot ko u satan un pen khi ya ga Pyrthei u satan un pen khuslai igni ga Pyrthei ki briu ken khuslai nadu kita ga badan bor hadu shani shit po shit bian kanan ka jing khuslai ga Pyrthei fite balai shua ga jing pen pau yo umrat klaw kanan ka jing khuslai kanwan ka jing pen khi bat ka bor ka ba kraw tam ka ba niu boman unne kani ka jing pen Kulmar ka ba kraw tam ka dai hap deng jong ni ki kan wan ka jing shep tieng ka ba kraw fin lap u satan un penan kam na ka jing shep tieng hadu bagi briu kin Kulmar kin shep tieng ka trai ka ta kin shep tieng ka let ka wan kin shep tieng ka im ka shong ka sa kin shep tieng ka jing ka jing kya kin shep tieng lut ik bro kana ka jing shep tieng ka briu bat ka ta ka jing shep tieng kan wan da ka bor so ban pen Kulmar ka briu bat fin lap ka briu kin shep tieng kin Kulmar wat menta ka la senang menta kala sedang ni jing trai daga jing shep tieng menta Pyrthei ga dana ga jing tieng baro ga briu gi ha ga jing tieng bat nga kwa nga nang fi shwale le jo ga jing pen pau no artat yu tau briu jo ga pop kanan ga jing pen shep tieng ga ba kraw ni ga Pyrthei pitep ngan pen e fi kanan ga jing pen khuslai ga ba pen Kulmar na dong sedang kanan ga jing shep tieng ga ba satan unwan ra pitep balai pen shep tieng ngap ngan pen e fi ga ne ga but ga ba satan ule bat ngan pen pau ga ne menta ga singi pitep balai pen shep tieng kan un pen shep tieng nadu gi ba kraw ba tri hadu ni ga Pyrthei ga bangi em bangi menta un pen Kulmar da ga jing shep tieng Ibriu ki long scam shua ga egeru kin Kulmar kin shep tieng bat balai satan uan ra na ga jing shep tieng namar ndaka Pyrthei ga la shep tieng ba ga Kulmar bat ba ki briu kila Kulmar bat kim ma ki nong sen shar ka wat ka jing nget kristan ka la Kulmar ngani tu pi hangta un sami uni briu jong pop uban truai ga jing sok hapdeng jo jing pen Kulmar ni ga Pyrthei hapdeng jo jing shep tieng ma ga jing kijing mat ga ba kraw ha ga ga por shua ba un power tat un power ga kum ga por bat un truai ga jing suk bando truai ga jing suk ngani tu ifi baro kin priang yo ni nong ya lamu ba kraw ubadan buram uba undawan wali ang abang marat kram de udan reng Undeu badan man udan ga long renyang ga itna deu banang bestat deu bekraw u babaro ginong elama ga Pyrthei gen pechu uni uniang bat unwan ra ye ga jingsuk ga ga Pyrthei un penyadai jingmat ye ga ri ga yang persya ye ga Israel un penyadai jingmat ye baro kana do bagi muslim gen priang yu ki Jew gen priang yu ba ga Pyrthei gan priang yu undeu bonwan ra ye ga jingsuk badala dep nang taun le kum no nama ba ga Pyrthei ga shep tieng unwan ra i ga jing scam ma ga liang ga yo ga kot kan kiu ga yo ga kot ong be da ga kintin ka economy ga Pyrthei kan kiu badun kta wat ye ga jing shakri blai un shai ga briu ba gin shakri blai kat kum ga ktin jo blai hare kat kum ki rukom Pyrthei bad ga jing sngot nat ba gin ja Pyrthei kandan ka men siam jo ka jing slalang ba ga Pyrthei ka ban rung ha giniam ma ga jing shakri blai bat ngin ya le lang ege ba ga Pyrthei ga le bat dei hang tapin se yo i on pen pau yo to umrat klaw bat nga kwa ngani thu ifi un sawan un le igi tagi kam bat hang ta ngan kren ngani na mangam yo por shibon hang ta fin yo i ngani ga ga jing shisha das nga ba un sa pen mi ya ga jing sen sha ladu Baundai mau unang sen sha ladu ga Pyrthei bat kan dan tangawai ga jing sen sha ga ni ga Pyrthei bat nda ba ga dan tangawai ga jing sen sha ga ni ga Pyrthei un penmi sakawai de bat ka ta ga dei un penmi tangawai ga pisa ga ni ga Pyrthei bat ga Pyrthei kan suk ga jing sen sha ladu jo shipor bat nang ta de un pen bit da ka ba pen biang ga economy ha ka bon wan rai ga ka one world currency ha ga ba ka persa pisa baro ka lang tangkawai ga currency ga Pyrthei bat nga kwa ka ni tu ifi ga balai ka ba un le ga dei
unwanra ia ka jing syakri blay haka babaro ki niam ke Pyrthei kini one lang la khot ia ka one world religion but hangta ki brio baro kini money blay you but ndala dep tau ini ke temple Jerusalem baro kin pidiang but kin pen syong yu apa ke ket apa ke Jerusalem hang tai apa ke temple uang ni udah syong ke Bible ko utau bi le persya ba pen sarong ile di persya bro bla khat blay kada du syong ke temple ko jong blay udah le blay la di kumno ni ban syong la nam dan ba pidiang unde brio ba baro kini mani ne na kita daw wali tiang ni ke vaccine wali tiang ni ke ngakwang anong ifi ni ke pot dan brio bang kini ke dak merat cloud ngan ni tu ifi kan mau ke dak jong merat cloud ka dei ke bagi brio dan ladi hi kin pen bena mau neu de shisha messiah kin mani yo neu brio jong ke jingja namar unwan na ke dur jong angel but kat kum ke bjing tho jong asal palwang ngin lingo lay bau syakri jong try ulang kum gadur jong angel u syakri ngamar barang open seria meladi ki syakri ki jong try but unwan na gadur kum angel but baro kini yang ngejo de kita daw ngayang nang ni ngaku anganong ifi balei u absol tho ini ke city shuaban pen pau ni umrat klau Ukraine ke jing pen ki Ukraine ke jing kuslai Ukraine ke jing syukar Ukraine ke jing paidien namar bangamyo sibun ke por ke Pyrthei kan Kulmar kanan ke jing hikai bakla kanan ke jing pen Kulmar ke Pyrthei ban nga kwa anong ifi kini gidi sngi ke bakhat do haga bangitip baga Pyrthei kanan Kulmar but mentang ia up ia kata ke jing rong no but shua jong kata kanan ke jing Kulmar menta POE kumno ke Pyrthei galong menta te mangi ke besyong menta haga ni ke por banga kran banga POE kumno ke yeng jo pigalong kumno ke snong jo pigalong kumno ke snong ki thau gilong kumno ke ri ke jai ni galong kumno ke trai ke ta galong kumno ke puli dang le galong kumno ke long ke Pyrthei menta haga no ru kom ni ke kat ke khia galong kumno ke Pyrthei galong menta POE ke jing Kulmar bat ke ni ke jing Kulmar kala pen Kulmar not baro balai na mar ke ke dak ka ba shai ke dar bau jisu un sawanno tang sipor ia kaban rong no ia ki riu khoi ki jong u nagni ke Pyrthei nakata daw ngayang ni nasnot bau jisu ang ini gikten ula dep tip ia gani nakata daw jisu ang ini gikten hagalanang ka bakhat saw jong Yanes sa yos ngaw gani ki siya pulitang ka por yap breu kan ma kani gamre ka por yap breu uang hagalanang ka bakhat saw de khat gbening kong wang what ki kuslai na ka do not jong fi nget pi how blay nget hangaru haga yeng ukpa jonga dan bun ki pulit syang ne lem da kum tangala yetu api na bangan selet no ban kre ke jaka yefi andangala let no bat bangala kre epi ke jaka ngan one pat bat ngan shimti epi ala dihi bahaga bangalong mga piru pila banlong ngakwa bapin yo ini ke kten na ke sngi bau jisu kuran ne nang bakhat sawang what ki kuslai ne ke donot what ye kilang baga Pyrthei Nai Kulmar Nai aja ke jing septil Wali keren palat Ike ba Kipriu keren yang nigisni Nai tip palat ru Namara ke kitab Ecclesiastes ka ang jing tip ka penroy ke jing snelsi Fimte bagi nigisni kipriu Laya tip lot bar Kulmar tlim Kalau ada bagi beliau mentagi payah jaga ke Kulmar, hadu bala Kulmar sebagai sarkar ru ini ke vaksin, nama bagi beliau baru ya tablet baru kaya snapload ini jat bagi jat, ki Kulmar mesti thoi ke bagian zaman sim, mesti thoi ke tim ke jauh Balei, bat ke beliau ke Kulmar ngai yang nang ni ngai kuang nang ifiu, jisu tip bagi sngi ki bakat do shua jong ke jingrong no, kanwan ke jing pun Kulmar nak tak ada uang ni nang bakat sah dekat berdengkong, what nom ki kuslai. Sultanat ag kitab sam nang ko sa pun riu ke dekat ke besipo u Balei u Pyrthei ko Israel wang ngap jar shui to yang abang along Balei u Balei ki kamba bagi jing pula den kita daw men tagi skinga ko anong ifi Balei ke Pyrthei ke Kulmar ke Pyrthei ke Kulmar dei namar ke jingrong no kalajan bat ke jing pen pau yo mrat klau kalajan dan atat hadian jongka bat pinyo igani ke Pyrthei nang Kulmar
Bar nga duai men dagi sngi. Tanginom syakri yu Balei. Tang bangi siya syakri. Haray tongin sngaw to i gaktiin ga jong Balei. Bakumbau no wow yalap. Yang nang ni ngakwang anong ifi. Kumbau no wow yalap. Nga sngaw tanat bangarong yang nang ni ban pertas ifi. Bala da fin nget yang ni gaktiin ga jong Balei. Baka ni ga ya ga bangidan sa tangkan diat. Kata ga ya jong ga jing ayay. Ngidon mentah ga ya jong ga jing ayay. Ngidon mentah ga ya ga jong mensi mukul. Bangidon mentah ga ya ka bangidang yo sngaw i gaktiin ga jong Balei. Kabadang don lat iya ga bangin pediang yo Jesus Christ. Bala dangi play la ga dot not bal bangi IT bangi penbet la ga jong ga jing em. Lada pi scam ga jing day baru Balei. Lada pi da tiknai ga jing penem ga jing em ga jong fi. Finom ki jing mat dagi ni ga ga Pyrthei. Kapa penki baro ka day bangim tip siya ingin lek. Mentag singa yang nang ni ujisu ang hagal dekat ka bahindri wang ujisu yato wang ngau balong ka lenti ka jing emba ka jing shisha. Mdano bala ban let siya kupa limda day ling ba jong a ong ujisu Christ. Nagataga daw nga kot if mi nagisngi what lada don na preng jo pipi ngap ini ka jing keren jong a nagisngi. Fi don na preng ka jing Kulmar na magani ka Pyrthei ka na nga lockdown. Fi Kulmar ini ka vaccine. Fi Kulmar not ini ka jing pang ka jing crow nga kwa nga nong ifi ka Pyrthei ka nang Kulmar. Rela fi kwa ba fin scam. Don tang ko galat. Kata ka day penbet iya ka jing day jong fi baru Balei. Penbet iya ka jing day jong fi baru try. Ai ka jing im jong fi ganday kabaya day dur bat u Balei bat ka ktiin ka jong Balei. Da ka ba fi IT la ka jong ka jing im da ka ba fi pai show Balei ka ngisngi. Nai perkhale ka taga niam ka taga balang nai perkhale ka taga jinglong ban ang adang don ka taga niam tenrai nga don ka niam tmai nga don nai keren ka ngam keren balang nga ka pa bang keren ka day ngat yo Jesus Christ diang yo ula yap aga ding fna ula mi pat na ka jing tap ula penjawi ka snam arajar snam tam menchua bat hadu mata ka sngi ka jing ai jong u kadang play kerhai bala da fitre bandrung kumau no wow perta fenyo rong lang siga ka jing pen light na ka taga jing penjat. But nga duai ba mentag singi daga ni jing keren. Lada fi Kulmar ga jing ga sem da fi Kulmar la ga jong ga jing em fitip mdan bala ban penjai jai fi tangu Jesus Christ. Unwan ra ga jing sok ga jing tingan ba ga jing scam. Lada fi pai show try. Ngan duai no mentag singi. Bana bangan duai no na ga mdan jong fi nga kwa bangan ya lam fi show try ga ni ga por. Don freng jong fi la shakri ba yo try. Hana fidang yaki jing mot lang bat gani ga Pyrthei. Fidang ya be palat iki ga jing em. Duai ba mentag singi pin jai la de. Le tangi ga ba pide pin le. Wat lit klet ba pin ai ga por ga ba biang yo Balei. Wat lit klet ba ga de yangi bangi de ban shakri yo try. U Balei u klem tau yo fi gani ga Pyrthei. Pitep u Balei u tau yo adam ga em u klem tau ba gani bun kam. U tau yo adam ga em ba gani le tangga ga kam. Ba ga ta ga de bakin money yo Balei. But ia kata ka plano saitan kwa na mau saitan kwa bakin money yo. Na kata ka daw bread na gini jing Kulmar. Bagi beri ginum don por yo Balei. Nga kat ifi minagisngi. Dongin yele persya yo saitan daga bangi pediang yo Jesus Christ. Daga bangi IT la ka jong ka jing em. Daga bangi pai yo. Haga por ka bau dang kat bau dang kener. Ngan duai la fi kloi ban pai yo Balei. La fi kloi ban try minagisngi nganom ki jing man ngan pediang em try. Syura iga ketiga jong fi kat bangidang itu duai lang. Ra iga ketiga jong fi siliang ngan duai mangai fi. Bat firu halaga jong ka yeng duai. Bat ndala dep ka jing duai nganget utrai unbo iga jing penem haga jing em ka jong fi. Tangin itu duai lang. Kutrai ka niga pora Balei nga yang nang ni. Kat kum ka niga ketin ka jame ka bangala keren. A Balei ba it jong amen bu bet iga niga ketin ka bangala keren. Hoit kutrai nga klemla iga bangan keren bet kum baka deban keren. And they try a Balei jong a. Nga tuai ba umensi mkhut jame unyo jaka Balei ya kaban penlong iga ketin ke jame bagini ke brio genyo i ba Balei ke Pyrthei ke Kulmar ken try namar kadan ke por haga ba mela jan banwan but namar ba ke jingrong no jame kala jan ken try kana ke jing Kulmar but shwa ke jing pen pau yo to mrat klau kana ke jing Kulmar ke banang jor and they try ha shwa jong ke por nga aingu eme ba me play ke lat bangindang pediang eme kada ke por bangin pen bet la ke jong ke jing em ban nga duai gini ke brio ke kloi ban ngap ke ketin ke jame I can shame ke jing penem ke jame I can mat ke jing iet ke jame I can shame ke
ke jing krau jong ke ta ke jing long blai ke jame try mana du me ta ke sngi ken pai no na ki kam baman jong ki ken pdiang me jisu be it ken shakri me ken try but ken scam ma ke jing dai bat me ken me ki klumar ken try ken sharpen ki de ke jing pen bun kam ken try henry ken don por ban wat me ban shakri me na du me ta ke sngi try nga ai ngo ye me ba me sngo ne ke jing duai but nga nget ken try men map ye ke pop ke jong ki men wan ra iki shi ke jaka ke bakin suk ken scam kin tengen kin long jai jai bakin me ki klumar ba ken ke Pyrthei ku try nga tuai ro blai na kam ta ki tu ku pa blai ki be yang ken ke por ki be tuai ki be ra la ki ti men da ker khu ye ki ha ge yeng ke bakidan ai ku pa ba na du me ta ke sngi ken sedang ye ke ban shakri me knang bakin yo kot shi ke ta ke jing rong no knang bakin light no tau mrat klau ku try a blai jong nga tuai pen long yengi baro me ta ke sngi wat kini ke be shakri me ai ku try bangino me ki jing mat ken ke sngi rengin de ki bri ke be yang ha ke nongkrem jong ke tien ke chame try ngi ai lo chame ke buram ni ai lo chame ke jingo ber ke jingero ha ke kerteng ke jong jisu bana nasret ngi duai amen nget pinya sha ber nga tang kendiat na kat bangang keren ni ke tien ke jong play kadan go ke jing pen pau ka banga tikna bau blay un pen kia efi kam kerpang yegi tu ki badan ke jing pang hang thia ke khowa lesi ke khong dong jat jong fi ne ke tu ka kani ke join nang ne na po ka na neng khowa de fi don ke jing tha ha ke kho siu ke khowa ha ke khong dong jat jong fi ka banga kwa ngan ong fi mina ke sngi fi no i u blay un pen kia la da fi ngai but nda ha banga tuai ni ke jing duai nga da tikna bo blay un pen kia fi but nda open kia nga kwa fin tho apa ga message lane fila fin phone ro nama nga kwa ban pin tikna kat nungut ki briu gi bayo ching pen kia hadin bo blay pen pau kum ne jangan duai nakam ta gitu gi pang ke kejat kaman nga dalong tikna bai ke kejat kaman la fidan ke jing tha ke kejat jong fi lene ke no ko bakla ne ke bakdia ne ke bakhen blay pim ngai ke ne ke por bo blay un pen kia fi tangi ne duai bat fi ke ne ke por ko trying a duai a blay be it ke ne ke jing pen pau nga shim me ka go try ban pen try kam me ke ne ke jing ai ke jong men sim ko de ka bang kran ye ke ne ke jing pang ko badon ke kejat kaman ke jong ne ke briu kala ban long mano ke try re blay ke ne ke por kan bang kran ke ne ke kejat jong ki kan light na ke ne ke jing tha kano ka ba kdia ka ba khen ka ba bakla ka ba tha ka ba wet baro kan songbat kan kia no na do meta gisngi bat nga krane ke jing pen kia ha ga kerteng ko jong jisu kan long ha ga kjat jong ki ken try a play be it nga try a men da yo buram na kan ke jing try ha ga kerteng ko jong jisu ngi try amen bat amen play un kur khu fi nget scam ngani o i ga jubab hagajing im ko jong fi blain ko fi ko blai chibon